Khublei ïa phi ki paidbah bad kumjuh ruh ïa ki paralok rawan kiba ïeit ki jong ngi kiba peit ïa kane ka Hanai Channel bad khamtam eh ïa ki khubor jingpynbna ha kaba ïadei bad ka jingïakop khwai dohkha. Kane ka jingïakop khwai dohkha ka dei kawei na kiba kham pher napdeng kiwei pat de ki jingïakop khwai dohkha kiba la pynlong hapoh ka Ri Khasi Jaiñtia. Ha kaba na ka liang jong ki paralok rawan ki donkam ban tip balei ka pher kane ka jingïakop khwai dohkha kaban sa pynlong ha ka 14 tarik bnai ba 9 2024 ha ka shnong Hynñiewmer jong ka West Jaiñtia Hills District hajan toll gate. Shuwa ba ngin ïa ïaid shakhmat na ka bynta kane ka jingïakop khwai dohkha kaban sa pynlong ha Hynñiewmer jong ka West Jaiñtia Hills District, nga kyrpad ïa ki paralok rawan kumjuh ruh ïa ki paidbah baroh kiba peit ïa ka Hanai Channel bad kumjuh ruh ïa ki video kiba don hapoh kane ka channel ba phin ïa sngewbha ban ïa share, like bad ban ïa subscribe. Te to mynta ngin ïa peit ïa kane ka jingkop khwai dohkha kaban sa pynlong ha ka pung jong i Bah Jeffrey Nongtdu, ka jaka kaba dei ha Hynñiewmer, West Jaiñtia Hills, hajan toll gate. Yn pynïaid ïa kane ka jingkop khwai dohkha da u trai jong katei ka pung bad u Ma Ki Dkhar. Bad yn pynkhwai ha baroh san tylli ki pung. Ka tarik kan dei 14 tarik bnai ba 9 2024 naduh ka por 9 baje mynstep haduh 3 baje janmiet. Ha kaba ïadei bad ki prize pat de, na ka bynta ba ïoh ïa ka first prize un ïoh 10 lak 1000 tyngka, ba ïoh ïa ka second prize un dang ïoh 10 lak 500 tyngka, bad ba ïoh ïa ka third prize un dang ïoh 10 lak tyngka. Te kyrmen ki paralok rawan kin pyneh ïa la ka jong ka bok ka nusip ha katei ka sngi khnang ba kin ïoh khung ïa katei ka 10 lak. Shuh shuh ngin ïa peit mynta ha ka kyrdan kaba saw un dang ïoh 4 lak tyngka bad ha ka kyrdan kaba san un dang ïoh 2 lak tyngka. Bad naduh ka kyrdan kaba hynriew haduh ka kyrdan kaba 20 kin ïoh mar 1 lak tyngka. Bad ka kyrdan kaba 21 un dang ïoh 30,000, ha ka kyrdan kaba 22 un dang ïoh 20,000 tyngka. Ki consolation prize ha katei ka jingkop khwai dohkha kin long kumne. Kin don haduh 20 tylli ki consolation prize ha ka dor 10,000 tyngka uwei. Kito ki dei ki prize na ka bynta ka jingkop khwai dohkha kaban sa long ha ka 14 tarik bnai ba 9 2024 ha ka shnong Hynñiewmer, West Jaiñtia Hills District, hajan toll gate, ka pung jong i Bah Jeffrey Nongtdu. Hangne ngin ïa peit shuh shuh ïa ki rukom theh dohkha. Te nalor ki dohkha ba la don lypa lane ki dohkha rim, yn theh dohkha 1 ton 5 kwintal ha ka 6 tarik bnai ba 9 2024 ha ka por 11 baje mynstep. Shuh shuh ha ka sngi ïakop khwai dohkha kata ha ka 14 tarik bnai ba 9 2024, yn die lypa ïa ki tiket naduh ka 13 tarik bnai ba 9 2024 naduh ka por 9 baje mynstep. Katto katne ki kyndon ha kaba ïadei bad katei ka jingkop khwai dohkha. Kaba nyngkong, yn shah ban buh jaka da u siej ne rwiang naduh dang step bad yn sa weng ïa ki dieng tang hadien 1 kynta ba la dep die ïa ki tiket. Shisien ba la dap ki prize, ki rawan kim dei, kim don hok shuh ban thaw jingkulmar. Ym shah ban die ne die kiad harud ka pung. Ka jingjngai uwei ïa uwei u rawan kan long 14 inchi. Yn shim jingthew ha baroh ki jait dohkha, lait noh ka kha heh khlieh. Ym shah ban die jingdie, lait noh ki bam khwai bad ki tiar khwai. Ïa kiwei kiwei ki kyndon kin long kumba ju pynïaid ha kiwei ki jingkop khwai dohkha. Shuh shuh ban kham pynsngewtynnat ïa u paidbah nongwan peitkai ha katei ka jingkop khwai dohkha, kan don shuh shuh sa ka lucky draw na ka bynta u paidbah ba wan ban sakhi ha katei ka sngi. Te na ka bynta ka prize jong ka lucky draw kan long kumne. Ka first prize yn sa ai da ka brand new Maruti Alto K10. Na ka bynta second prize un dang ïoh 30,000 tyngka. Uba ïoh ha ka kyrdan ba lai un dang ïoh 20,000 tyngka. Uba saw un dang ïoh 10,000 tyngka. Bad ka tiket na ka bynta katei ka lucky draw kan dei tang 300 kawei ka tiket. Bad lada shim ar tylli un ïoh ha ka dor 500 tyngka. Bad kaba khadduh eh ka dor jong ka tiket ha ka jingkop khwai dohkha na ka bynta ki paralok rawan kan dei 3000 tyngka shi rwiang lane uwei u khwai. Te tang kumta ha kaba ïadei bad kane ka jingkop khwai dohkha kaban sa long ha katei ka 14 tarik bnai ba 9 2024, kyrmen ki paralok rawan kumjuh ruh ki paidbah kin bat ïa katei ka tarik bad leit ban shim bynta ha katei ka jingkop khwai dohkha. Te nga kyrpad lada phi dang dei kiba thymmai ha ka channel ka jong nga, sngewbha wat nym klet ban ïa share, like bad ban subscribe. Khublei shibun.